ya pi berkhot di ba jong kali kasi jantia mata kasni na kalyang jong kanadam miu channel hadin ka jing uslap bajurba blane mentala stayo bat hadin ka jingkang ya kini ki jaka jong kai pathai na ka daw jong ni ujung pang COVID-19 ila wan khnang mentas kasni ban wan jurep ya kane ka dain thalen tumba pitip kane ka dain thalen kane ka jaka ba pauna ba kali kasi jongi haka ba ki nong wan jo kai pathai ki wan chani man ka po rengkat ba ki yeng ki sem jongki ki khun ki ti jongki kum juru ki bril ki banabar ka jala bat na keleng ka pathai ki wan ban pe ya ka jing itna kai ka bos ngot tanat amang ipoi chakne ka jaka am takasi ngisem kane ka jaka kalong ka ba khu hadu kata kata imsem lap watang iwei plastik imsem don kita ki bilor kia ki bangi jui nale ki bilor plastik ki bangi julap haki wei pat ki por ki bai ba ki bawan kai sakane ka jaka ki jubret patha hang ni phi badan tang kini ki sem ki dukan jo ki bai ba mau ki bab desa di jembam ba pher hakapon ba 4 khang ya kane ka jaka junga ka thai tapi pai kane ka umru kanu galong ka basu ka bakut ka basuba hadu kata-kata kane le se kane ka jingsnang yang ni barfat ki khun ka bri nyu trap bangen ring en suma ya kini ki jaka ya kini ki jing itana jong kamariang ka bau bleu la ai hangi le se ladaka ka sorka kan pelai nang ni sakamat ya kane ka kam jo kai pathai yimdei shu ban long ka moment shuwa ni dei ban benne pensai kane ka jukut ka bakane ka mariang kalawan ra abyang hadin bun snam ka bang penisi aka da penjabo aka da ki jingjak ya ki ba pher harukom desi da kane ngila ban ai pateng bagi wei pat ki khun ki ti jongi ya ka jing itna jong kane ka mariang ka bo breu labu hangi akane ka briu nyotrep bat da kata le se ngin ai ka jingkai ka babyang tam ha ka badai ka jingkhu jingsuba jong kane ka jaka itna kami mariang bai e jongi ho nimla balan baro hingi e jaka Henry kembang kepawa kini kisni Shua jong kaluk daw Kibabun hiki jaka ba itanan Hakan ni karilom kasi jantia jongi Lapandap merda ke plasting Barki japo japan Haki rod kikir Barki saudang sokon jong kini jaka ba itanan Baka mi mariang kapan kamti Hangi ban penan kami ka Namar kata kami meriang ke ajing imyangi leng bakal iar ke pakut bangiring muslim hakamer ke jungi ka ke pakut bangin diin bam bat ban pakut hakilai poruk kam kijing dan kam jungi bat kui pat kibang melakan yutang kibalong ka thamai ya kayap ka im ke jungi ndre ke pasusi perkalong hatu dan bayu iya kita dan bayu snow ya kita iya kan nih anum dan berlawan ayo coba Henry kalau ngejengkeli yang ayah pihi shimat